Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Nakaliang jungi ka Khasi Hills Autonomous District Council mentakasngi ngiyok banwan banjingo banjurip hang ni po madan pulo second ground nakamta ka jing penkre ya kanika dorbar ikhtiar pajba kabanlong haka khat pratarik tementasngi ngila yok banwan lang nakaliang ki officer jongka KHDC bahkan thup nadu chief engineer joint secretary deputy secretary bat barok ki staff nang ta kerpang ru bat nakaliang ka police department nakaliang i DSP badai pet ya ka traffic ban penbet ya kanika jingelang ka banlong khat pratarik te ka ni ka jing penkre kala ya chakmat bat nakaliang jungi la i hun ya ka ba nakaliang kiba penkre nadong sedong kila long biang nadong sedong te hakabai dei bakani ka program sai hisin nga so ban kentu ban khot ban wer ban karpat ya baro ki nong sanchar shnong kabri unyotrap nadu ki sodar shnong kirang ba dong ki seng samla ki seng kenthei ki seng longkome bat ki kur kumju ki seng kur ban yomi renti haka khat pratorik ban poi shakanika madan ya kaban yo ban sakhi ya kanika dorbar ikhtiar paiba te hakanika sngi ngila khotru ya ki kli nong sanchar bakan thup ya ki cm ki lingdo ki wahadadar ba ki sardar naki sanpul sautli ki ilaka te ngila khotru ya ki sunjuk jong ki rangbakur kabri nyotrap ngila khotru ika sunjuk jong ki dorbar kur kabri unyotrap ngila khotru ya kiniki kalempung kiseng kenthei seng longkeme kabri nyotrap ngila khotru ya baro ki nongsong shnong ki bala banwan lang ban sakhi ya kanika program ya kanika dorbar ikhtiar paiba ngila khotru ya ka sunjuk jong kiseng samla shnong na baro ki shnong jong kabri nyotrap ban ya sakhi lang ban hakate kasngi onyawan ban dan bentalang ban sakhi ya kanika jingelang kumu kongsan nakaliang u Shri CH Vijaya Shankar u governor jongka Meghalaya ban kumjuru kumu sembut kongsan da i sembut menteri kasukar jela sok te saisian ya kentu ngakhat aware ya phibaro kinong shnong ban ya poilang syakani ka dorbar ikhtiar paiba khotishbun namar bangila pentip lut ya baro te lada ni khmilanti bakin ya poibun te ho ni sutu uni benai ba ya bunkam lut baro la khen da ngi pai ka jing bunkam jung ki pai ba jungi habide ka jing khawai ya tho lane ki program ki babun ki bakila penkre te da kumnum nungi khmilanti hibanam duna than hakanika jing ya kendu ka jungi ka jing lang ka jungi namar kata ngi kentu ya baro ekitu ki balai kila banwan syakanika jaka leshbon